Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin bekinong kershan juga seng PDF motion road kila shim ya karai ban aya ka vote ka jongki sha ukertong ka HSPDP hakani ka election ka banwan haka singi sajan jonga tayo ukertong ka HSPDP motion road uba Methodius Dakar ula let ban pediang burom yaki uba Methodius ula ong bawa laki dei PDF HSPDP lani kinu ki seng henry ngin ya sngo bangia long ka wei bat bangin ya sngo shi yeng shisem Shu ula ongru bakin sadon ki bakin tho balada job uba Methodius un saburam tangi kinong kershan HSPDP balada kumta kata kasur kawan pide ban set ya ka score bat ya ka dok nut ka jong pi bat tu shim balada an poi sha ka thong ka jing shakri ka bakkelut ya baro Presiden udah hang ni bat kiwi kirurang ba ipan poi ka jing kemen ba badai kubi da ka thapti baro ka PDF ka dei ka ba ngi soban ai sisa kangu kadam yu ublai nganget ublai hu lapli kene kalat kalenti ba phir phi poi kroi komne bat phi manjur ya kene karai ka ba kinong yalam ki jong phi kipen ilam ya phi asoban ai sisa ka jing kangu kadam yu ublai bat kham tami kinong yalam ki ba kham cha khamat jong ka PDF ki ba ngala ajar karteng nadu mene phi don yo anda phi ami nang ne kan sadon ka kubur ka ba ong ba kumba ong ba red beting mene ba Kinsadon le siki berni ki ba ap hakeleng kalenti kinsadon le siki Scorpio ki ban sapoi siki pelau yang ki jongpi bat ki Scorpio bat ki kali bo per yo kin pel sngaw ye pi ka ne ka kentien ke baong ba lada job uba metho unnom pet ya pi kinong kersan jong ka PDF lada job uba metho unnom pet ya ki kinong kersan jong ki baik parti Henry Usaburam tang ya ka HSPDP Tengah so ban oi pi balada kum kata kasur kawan. Pi dei ban set ya ka skor ka jong pi dei ban set ya ka donut ka jong pi batu sim ya ka ni ka jing kular ka jong am ta ka si ba larangi poi sa ka thong. Ka jing sakri ba kulut mesim ya baro kinong kasyan jong ka parti HSPDP. Klem da nyong ba u dei unong tre jong ka parti HSPDP ni ki dei kinong kasyan la ni ki dei kinong thebut ki bala penjob ya ka parti HSPDP. Henry nakaliang kejonga kumukani dien ban nakaliang jo ka parti ngin ai ka jing sakri ba kulut mesim ya baro ki bala kersian ya ka parti ka HSPDP ngi dei ki PDF ban ngi dei ki HSPDP lani ngi dei ki baik parti Henry ngin yaso bangilong kawe banadu mentakasi ngin yaso bangilong siyeng sisem pindami nang ne pinapoi salaki sinong salaki tau Sobha banle ya kundu ya kinong tre ki jongi sobha banle ya banle ya kundu ya ki no kinong yalam ki jongi ki brana ki unit ki paper ya thu lam ya kene kubur ka bahag ba pi filashim menta kasi badle ban ya kundu ya ki ban ya tre lang rengkar bat ki badia long lang ba keju ka tim lada kidon kino ki meeting lada ngidon kino ki jinga pen bet kino program sobha na kaliang jong pi mi syakhaman wan rengkar ya jengkan bad war nam sungaw bangi de kiri thumai lani ngi de ki bana sabar jong ka parti Henry to sungaw ba kumbang ba red beting mene kolong ba sim ba phi de ba ki nong kersan ki ba jong ka parti HSPDP kayeng ka jong phi ukhuja u jong phi